yang sumpa ya pi baro ki paralog ki parajor. Hakane ke video ngin wan raspi ya ki jing tim haki ar bentah. Kamanongkong ka UEFA Nations League kaban sedang lasni palai bat ki updates shaphang ka khubor hakabya day bat U Lionel Messi. Coronavirus ulalong udeng pengkiang ubah krautam ya ka perthai barok kawai haune usnem arajar arto. Bat une ula kata hado kata-kata ya ka jingyal kai football. Une virus ula penlong ya gibor penyan yang ka UEFA ban bo tengno ya ka Euro arajar arpo kabade ban penlong menta usnem hado usnem arajar arpo. Henry na ka benta kito kiro football. Lase ka Nation League kan dai ka way na kijing yala kai football kaban kring yaki namar hakane kalik na kan thop yaki ri ki baklan bor haka partai nado kala do jong ka World Cup ar hajar kat pra kata ka dai ka France hado kala do jong ka Euro ar hajar kat Rio kabadai ka Portugal suwa banya shaphang na karpat yafi da fis ngauten nat ya ka football siapa subscribe ya kane ka channel kenang ba pinyo jing tip sibon ki shaphang kane kajing ya lai kai klem pen slam shu to ya pit no menta ya kaman kabadai ban ya kren ya ka UEFA Nations League las dang haus nam ar hajar khat kendai haka bakari jo Cristiano Ronaldo unong ya lai kai ubakrau haka perthai kala yo ban ra ya kan nam lado ta ka penrem ya kan Nadalan ta iwelanon haka final haka Nations League na simbentada san pausan teli kiri kibadon haka dauba Europe bat ya karokom pria kaya kane kaling ngin sebatai haka video bansawan ka UEFA Nations League ar hajar arpo weipan on play perda haka lai tarik u September ar hajar arpo bat kan kun ha ujun ar hajar arpo wei Henry la ruban ra shadu u September ane Oktober ar hajar arpawai daga jingpin kenu no ya ka Euro ar hajar arpaw sa upnai Jun bat Julai jo usnem ar hajar arpawai kiri ki bak hamdun jing kerumen banra ya ka nekalik mentau usnem ki kentum ya ka France Belgium England Netherlands Germany bat wat ka Spain lani Italy ru lani ka kulayong kum ka Portugal daga jingdon jo Cristiano Ronaldo kabalong ru kala do hausnem ar hajar kat kendai kala benra biang ya kani ka husnam menta usnem haba phai pat sya U Lionel Messi kijing ya keren shaphang jong u kidang tnem hado menta kajing rai jong u ban mino na ka Barcelona kala benra ya ki umar thang na ka benta gitu ki bakwa ba unne bat ka Barcelona haka wei pat kaliang kalawan rakyat kajing kermen na kamta gitu kibat terang pa Messi ulle ala kaino naki klub baki kersan layoi baki nong kersan jong ke Manchester City kila kawe lagi lama ya kan hoy barra ya ka Chelsea jong ka City kabadon ya unumbar sipau kabatoru ya ka kerteng jong Messi tak kajing skos kem ba Messi ulle penyaso bat kate ka klub jongki kinong Christian jong ka VfB Stuttgart pan kilayas dang ya ka jing ya kan show pisa pajba ban penmi kendai 4 million euro kenang bagin la bantet ya Messi baula ya la kaino nakate ka klub jong ka Germany bat la da kate ka jing fos ne dongki kam ulong ya kate ka pisa baro kinno senyang ya ka seng Raymond subha ka ba kerteng via kon aqua ka ba trei ban pentingna bagi breu haka pertai kinyo ka umdi ka bakhoy kitelong khubor ki yatu bau pa jong Messi unia kendo ya ubar tumiu pat ki memba jong ke Barcelona mentakasngi ka altari ubanai bakhandai ar hajar arpho pan ya kren ya sutu jingmut kenang ba ukon jong U Lionel Messi unmi no naga klub daga jing yahun lang baro al yang mamla sutu syai baka Manchester City ka kloy ban seu 4 million euro lani palan kenang baka niyo ban soy ya Messi ki update gidang bun halor kane ka benta bat ngin sa pentip syafi baro kai ka bami nakatay ka jinya kendo apedeng ka kanhon jong Messi bat ka klub kumta so valais bat comments
nofis ngau halol kini ki khubor. But ai jing mut yangi ka ga bapikwa ban yo ngau shosho nakani ka channel jongi. Kenang bangin la ban pen bah shosho. Kumta ngau like but comments nofis ngau halol kini ki khubor. But ai jing mut yangi ka ga bapikwa ban yo ngau shosho nakani ka channel. Kenang bangin la ban pen bah shosho yaka. Kan mau ru banda subscribe but share selagi jong di paralong. Kublai si hajar ngo.